Kahinyo Trap Youth Council haka laipaw trek ujembang arja arpusaw kala pensyai. Haka bay day bat kadaw jong ka jingbam trek jong ka bani tray lang bat kipulet. Haka bay day bat katma jong ka ban khenra drugs haka nong ba shalong. Lak ban supente badangshan katanat pulet naka East Khasi Hills District kata lingba USP Urituraj Ravi Ubalaong. Baga HYC kam dan yaki briyo ki bertebet ban khenra drugs kumta kariban IT hagi pulet ban le ikani kakam. Haba jubab ikani kajing ong USP nakaliang President HYC uba Roy Kupar Sendram Ulaong. Baga HYC kam la ban pentep iki pulet hakani kajing khenra yaw drugs. Namar lada kali kumta kadam la show ban yale persya yaw drugs nakadaw baki suba. Ya kajing dan ki briyo ki badan haka uniform ki balongkum ki lang yong bat kam dairu ka baki syem ya ka an haka kti la jong. Nalor kata kala kentui katanat pulet bahaba ki doni ki briyo ki bertebet kum kajing don ya ka anti narcotics task force ki pulet ki deban kamtrai kambha kajing lap kajongi ba kadon kajing ya dei hapleng kalum sorbi ba kani kajing khandra drugs kamde ki kentin ki bami nangi pia kini kajing ya lenti kajongi ki ar banai ban let segi jakapat ba ki bangi yo ikini kinong di kini ki kentin ki bami na ki dong di ki boong ba yo drugs sang ne po shlong la da pikwa ban thiet philet ang te lum sorbi pinyo da basuk di kata ka bola penong ngi bangen ishan khmat ya ti jata na lor mengilala begitu ki beri ki besabean kabaar ngilap pementa ba kadiki epicenter kumong kacaka pedeng ka supply yo drugs sang ne shlong bra ko kila don shibun ki intelligence lani ki jing yo jing tip ki jongi ya ka bangim la ban ya thu pat ba ka kumnu karung udrong drugs kene jaka kumnu ki supply na e gawan gani drugs kila don ki jing tip ya ka bang ngidang lum menta mandala ade ka por le singin sala ban le ke badon kam ban le ringi so thu i kumang laong na du tu kasngi ba ti kibriyo ki badan benta ka ban khai uniu drugs kin yale hi kat bala kumnu ban penduk mensim ni tingi iba kani ka jinglet ka jongi hangni hapo lum serbi ko mo ni pi kam dei kadi ar benta ka wei kadi jing sa be ai ka jongi bat ka ba ar ka bakam pensyong khya yangi kadi jing don jong kibriyo ki ba supply u drugs so jaka ndai ki kentien ki bami tang nangi ndai ki kentien ki bami tang na gitu kibriyo ki bangi lakem ka jing khandra ka jongi ndai wat ki briyo ki ba syong dukan hang tu hajan ru udon we briyo li ba ada ka jing tho yang yu boong ba ngahi ngala de witness ba kani ka jaka ka khai drugs te kata ka blok pelong yang bangin syem tu senjam ka apply trick ban le wa ikini briyo ndai kitu briyo ka dien mengitip le ase kitip bangiwan ka jaka kim syem la don show ti kumakalong menta ya kani ka wengim la ban le bal yo le ase ki don wat kilang yong na ka police department pi badon benta wat ka kam khai kam di drugs tingi ngimla ban susyania kulmar ban suong bangin ai information ya ki pulet bangi hakata ka singin le hakata ka jaka kata ka singin le kata te kam don jing mut shu kata ka mission ka jongi ka bang bangin le ban khandra la ne ban yo ya ki briyo ki badi kum ju ki badi drugs malada ngi le kum tangi te bangin nom lap isu nang ne sakmat ya kata nga try la de fikli wat nagi he pulet ru kitep ha ba even haka police department ki don ki beri ki badan ki ba la bandon ki beri ki badan benta haka kam khai kuma filai i lembah ki kubor bau tu we ni ki samla arnut laingut ki samla ki bong ba manu pengop ki ya bodi drak kedi ki beri ki badan haka uniform ti lada kita ki beri ki badan haka uniform kidang don le si ki la bandon haka ta ka katenat ka ba dei ban pet ya kani ka anti narcotics te kan kam don jingmut yang i bangin le ya thu ki te kata bala pelong yang i ba ya ka ba menta ngin syem ya kai ban kai ka bangila ban le ngin le ndai bangi ong bangi let hang tu ngi syem ya ka anya kti ban khandra la ne ban sis ban le kum ni kum tan re ka jing yo jungi bang la lang yo ki jaka pat ba ngi thang yo drugs bat ya gitu ki samla ki bala kerni ka jing di ngi khot ki ban ya selok bat ki bat ban pha ki rehab center kata ka de jing tu ko jongi dia ya ka statement ka ba USP wong ba i hangi ki expert ban le ka don kam ngiling ngim don jing khang ka police department ka don ya ka force ka jongka ka don ki briu ki jongka ya ki intelligence ki jongka ni khmi lenti banang ni sakmat le kin tre khamba din bangi ngila pen i ya ki kam ki bangi ngile lada ka HYC kala ban le kat ni kat nu tam le ki police ka pulit ka department jong ka police kala ban le shu tengi khmi lenti ba lamba ka ni jing pen i lenti ka jongi USP jong ka East Khasi Hills un shim khyai ni kam ba un le ka badan kam ban le Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.